Kakasi Students Union Southwest Khasi District but Kakasi Students Union Balat Border Area Circle kapenpau kejing sngokia halor kejing sapriang jong ki video ba 1Q ki kharbangla shadu shajan dangar is Khasi District lengba ki link ki video ki bala sapriang ha ki social media layoi ba kini ki kharbangla ki la 1Q da kejing temu bon 1 kit mau bat kapapen lengok kalong chanu ja kita ki border security force ki badon hadangar border outpost shu nagaliang jong ka KSU kalaong ba kejingyolat ki kharbangla ban ki ulat lo chidu put usam jokeri India kapen i ba kala bandon kejingas ngautu jingmut habdeng ki sipa yada kaput ki BSF bat ki khar Bangladesh lada kani kadai kejing shisha kan bu jingma bahaya ke jaj berriu jungi namar lada ka pau kumni klempep kani kan pensukuru ya ki bomdei kinong India ban shim ya kini ki kitam sipai kum ki jaka rungtu ha kaba kini ki jaka kinkiu berlej buhai shnong syaki weipat ki jaka jong kabri unyau trap nagliang jong ka seng kadawa na ki bor district jong ka East Khasi Hills bat kum juru jong ka Southwest Khasi Hills baki dei bentuklar mardor halor kani lem kumta na kaliang kaseng kimpan se ban hap hiarhi syakitu kitany bat ban shim yak sinjam daladi lada kibakum kini kidang yaijia na kapor sya kapor Mar, pacur mar. Udah mar. Andalah.
Rumah lu. Hawe dikin kamari. Apa kan? Tadi Bang. Kapten cok utama sini. Udah apa? Thot maka tunggu thot. Yılmaz sen korkuda. Ay, adam var.